Blay Fiboro na ka Gospel kat kumu Matius kalanong kaba record kat kandai. Daw Herod ulayap wangel utray la pau ho Joseph haga jingpos ni ha Egypt barula ong. Ki joy to shem yaw kulong bat kumi jungu palit phai biang syari Israel. Namar gitu gibala wad ban penyap yaw kulong kilayap. Kumta u Joseph ula khijoy la shemya ukulum bat kami jungu baru la let phai biang syari Israel ko himen ko para bayat mentau senem benda jungi de senem jungu Joseph bokhut pat ndangi pediga jingim jungu Joseph bokhut ni bor kajing kloi jungu ban kohnguh ya oble Kemaria kalayu yau Angel Gabriel markmat re Joseph tang hajing posni torom de Angel Gabriel ki angel repet ki angel ki kumna yau ki joy mare bet pat ong kumta ula ki joy ula shimyau kolam bat kami leit pai kala lungo kemaria ruklam ong Joseph mongang kalayu yau Angel Gabriel pilih you know tepalengan kohnguh nganam le but uble upani ngi gajinya kloi jong ki arngot jong Joseph bat mari ban kohnguh ya ini pan hage ingesen jongi tip pi pet bahaga nuksa jong ini dagane kedau ka ingesen jong ki khot ki ingesen bokhoi jongi tip tetapi ko ba bagi ingesen jongi ki de balong ki bakhoi ni habot ya nuksa jong Joseph bat kamaria ki ba kloi ban kohnguh ya ibe pan no jingkali no jingarta ten bale apshua ngin pet angne arsela thomo ki joy ula ki joy mare ula mare pet ka jinge kloi but jing sta ban kohnguh ya ka tin juble ko himen ko para bayet lada mangiru haka jingim jongi haka ingesen jongi ngiron 10% jongane ga jinge kloi jongi ne arngod ban kohnguh ngamtep kan ko ka ingesen jongi baru kul sakalalong sisha ka ingesen hukumno te ublay beran bor ban kar ko kadai fi aka teng pa baru kon baru men sem bokhwet